ïa bor, man la ruh khlem wai ïa ka kyrteng jong me. Ha A Trai, ïa u mynsiem jong me, A Nongïalam, to pynthymmai. Ha A Trai, ïa u mynsiem jong me, A Nongïalam, to pynthymmai. Ha A Trai, ïa u mynsiem jong me. Ngi duwai, ngi Pynim Trai ïa ngi. Pynim Trai ïa ngi. Pynkynduh ma me, pynthymmai ma me, tang hem dohnud jong ngi. Ïa me ba ngin shakri. Pynim Trai ïa ngi. Pynim Trai ïa ngi. Pynkynduh ma me, pynthymmai ma me, tang hem dohnud jong ngi. Ïa me ba ngin shakri. Yes, we sing hallelujah. Pynim Trai ïa ngi. Revive us, O Lord. Pynim Trai ïa ngi. Pynkynduh ma me, pynthymmai Nga ai khublei ïa phi ruh baroh kiba sngap na ki ïing ki sem ki jong phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ba don bor U Jisu Khrist u Nongpynim, bad nga ngeit kane ka janmiet ka long ka janmiet jong ka jingkyrkhu. Ba ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Blei, ba nga ngeit katba ngin nang pule, katba ngin nang sngap ïa ka ktien jong U Blei, nga ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa ngi. Hangne ka por nga kwah ban kren na Ki Kam ki Apostol ka lynnong ba 9. Lada phi don ka Baibl ka jong phi, phi lah ban ïa pule lang bad nga. Ki Kam ki Apostol ka lynnong ba 9, ka dkhot kaba nyngkong. Ka Baibl ka ong kumne: Te u Saul haba u dang pyrsad ki jingbyrngem bad ka jingpynïap ïa ki synran jong U Trai, u la leit ha u Rangbah Lyngdoh bad u la pan na u ki shithi sha Damaskos sha ki synagog, ba lada un shem ïa kino kino ruh kiba na kane ka lynti, la ki shynrang ne ki kynthei, un ïoh leit lam ïa ki ba la khum sha Jerusalem. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne ba u Saul u leh aïu? U dang pyrsad ki jingbyrngem bad ki jingpynïap ïa ki synran U Trai. Balei ba u Saul u da sat, u da bitar, u da shrai, u da isih ïa kita ki briew na kata ka lynti lane kita ki Khristan? Ka daw ka long ba u Saul u dei uei? U Saul u dei uei? U Saul um dei u riew madan. Phin kynmaw haba ngi peit ïa ka jingim ka jong u Saul, u Saul u dei u Pharisi. Ka Baibl ka ong, lada ngi pule kane ka por, u Saul u kylla long Paul mo. Te dei hangta hangne ka por phin kynmaw, lada ngi pule na ka shithi ka jong u Paul sha ki Philippi, kane ka lynnong ba 3, u ong, ka dkhot kaba 4 ter ter ka ong: La nga hi nga lah ban ïoh daw ban shaniah wat ha ka doh. Lada uno uno uwei pat u mut ban shaniah ha ka doh, ma nga uba kham tam. Ba la ot sher ïa nga ha kaba phra sngi na ki kynja Israel, na ka jait Benjamin. Kane ka dei ka introduction lane u pynithuh ïa lade ba u dei uei. U Saul lane u Paul u pynithuh ïa lade ha kane ka por ba u dei uta uba na ka doh u dei uba la biang lut na dong sha dong. U ong, lada nga dei ma nga ban shaniah ha ka doh, em, dei ma nga, u ong, u ban shaniah ha ka doh. Lada peit ïa kiei kiei kiba kynja doh, u ong, nga la biang lut na dong sha dong. Te dei hangta u ong, nga dei u briew uba la ot sher ïa nga ha ka phra sngi, ka mut correct, ha ka phra sngi ba la ot sher ïa u, bad u ong ruh na ki kynja Israel na ka jait Benjamin. Ka jait Benjamin, ka jait kaba khraw. U Hebru na ki Hebru, u ong, nga long u original, ngam dei khun shipiah ne khun shiteng, nga dei u 100% u Jew, u Hebru na ki Hebru, u ong. Shaphang ka hukum, nga dei uei? U ong, nga long u Pharisi. Kaba mut shaphang ka hukum u da tip ïa ka ktien, u da tip bha ïa ka Testament kaba rim, u da tip bha shaphang ki jingïathuhlypa jong ki nongïathuhlypa, bad um dei uba shu malu mala, u dei u Pharisi. Ka dkhot ba 6 ka ong, shaphang ka jingshitrhem, uba beh beiñ ïa ka balang. Shaphang ka hok kaba na ka hukum, uba khlem jingrem. Ani. U ong, shaphang ka jingshitrhem kaba ïadei bad ka niam ka rukom, nga dei uba shitrhem na uba shitrhem tam, ym don uwei pat ruh uba kham shitrhem ban ïa nga, u ong. U ong hangne de, uba beh beiñ ïa ka balang. Ka jingshitrhem ka long ba u shitrhem haduh katta katta, u dei uba beh beiñ ïa ka balang. Shaphang ka hok ba na ka hukum, uba khlem jingrem, u ong, na ka hukum ne nga khlem pynkheiñ kawei ruh na ki hukum. U ong, lada nga peit na ka hukum, em, nga khlem pynkheiñ, nga biang lut na dong sha dong. Hynrei u ong ïa kane kawei, hynrei kita kiei kiei ki long, kiba la long ki jingmyntoi ïa nga, ïa kine nga ñiew ka jingduh na ka bynta U Khrist. Te dei uta u ong, kine kiei kiei baroh ki long ki jingmyntoi ïa nga, lada nga peit ha ka doh shisha, ka la long shisha ka jingmyntoi, hynrei kata kaba nga myntoi ha ka doh kam long ei ei ruh, em. Lada nga dang bat ïa kata ka jingmyntoi kaba ha ka doh, ka mut nga la duh ïa U Khrist. Lada nga dang ïaid ha ka doh, ha ka kyrdan jong ka doh, ha ka jinglong jong ka doh, kaba mut hi nga la duh ïa U Khrist. Te dei nangta ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi hangne. Ngin pule biang na kato ka lynnong kaba 9. U Saul haba u dang pyrsad ki jingbyrngem bad ki jingpynïap ïa ki synran U Trai. Balei u byrngem, balei ba u kwah ban pynïap ïa ki Khristan? Ka daw ka long ba u dei u riewniam. U dei uwei u riewniam ba shitrhem shisha. U ong kane ka niam jong ngi te tang ma ka kaba long ka original. Ba ka niam kaba u ngeit mynshuwa ka dei ka niam Jiw, lane ki khot kata ka Judaism. U da shitrhem shisha. Ba ka Baibl ka ïathuh, lada phi pule kham shadien, amit ong lynnong kaba 8, ka dkhot kaba nyngkong, ka ong hangne, te u Saul u la ïamynjur lem bad ka jingpynïap ïa u. Kaba mut u ïadon bynta ruh ha kaba u pynïap ïa u Stephen. Ka Baibl ka ïathuh ba u Stephen u dei u tymmen basan uba nyngkong eh ha Jerusalem, bad u Saul u da ïoh bynta lane u ïadon kti lang ha kaba pynïap ïa u Stephen. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne, kane ka lynnong kaba 7 pat Ki Kam ki Apostol, kane ka dkhot kaba 58 ka ong, bad ki la ïashop noh ïa u shabar kata ka shnong bad ki la lien thymmai ïa u. Kita ki nongphla te ki la buh noh ïa la ki jaiñ ha ka kjat uwei u samla uba kyrteng u Saul. Hadien ba ki la pynïap ïa u Stephen, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne ba ki la lien thymmai ïa u Stephen, ba kita ki nongphla te ki la buh noh ïa ki jaiñ ha ka kjat uwei u samla uba kyrteng u Saul. Te ki la lien thymmai ïa u Stephen, haba u dang duwai, u da ong, A Trai Jisu, to pdiang noh ïa ka mynsiem jong nga. Te haba u la dem ki khohsiew, u la pyrta da ka ktien bajam, A Trai, wat thew ïa kane ka pop. Te ynda u la lah ong ïa kane, u la ïohthiah noh. Kata ka dei ka ktien ka jong u Stephen hadien ba u shah lien thymmai bad u aiti noh ïa ka mynsiem ha U Trai. Mano ba don kti hangta? Ka Baibl ka ong, ka dkhot kaba nyngkong ne, lynnong ba 8 dkhot ba nyngkong, ka ong, te u Saul u la mynjur lem bad ka jingpynïap ïa u. Ka dkhot kaba bud nangta ka ong, ha kata ka sngi te ka la jia ka jingpynshitom beiñ bakhraw ïa ka balang kaba ha Jerusalem. Te la pynsakma ïa ki baroh kylleng ka ri Judia bad Samaria, lait sa tang ki apostol. Kaba mut ka la don ka jingpynshitom beiñ ïa ka balang. Mano ba pynshitom beiñ ïa ka balang? Ki riewniam. Ki briew na ka niam. Ki da pynshitom. Balei ki pynshitom? Ki dang mutdur beit, ani la mih sa kane kawei ka niam khlak. Kata ka niam khlak ka long ba ki ngeit ba uta u nongïalam jong ki uba u Jisu Khrist u la mih pat na ka jingtep, ba mynta ki lap kylleng kylleng, ba ki da pynkhiah ïa kiba pang ba shitom. Namar ki riewniam, haba ki duwai em, ym don ei ei ruh em. Ym jia ei ei ruh em. Ym don jingktah, ym don jingpynkynduh, ym don jingpynkhiah. Hynrei haba duwai kine ki Khristan, oh, ki briew ki ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid, ki ïoh jingpynkhiah, ki ïoh jingkyrkhu bad baroh baroh la ïatuid lut shata. Ki ong, ani, da kane ka, da long hangne ka dur te ngi la ïatylli tang katno. Ki riewniam ki la ïasuk kpoh, ki la ïakhuslai. Namar ba balei? Ba ka Baibl ka ïathuh ba naduh ka sngi Pentekost, haba u Petros u ïalap, ha kata ka sngi hi 3000 phi kylla kaba mut. Ba u kren, ka Baibl ka ïathuh, u da kren da ka bor ka jong U Blei. Te dei hangta, ki briew haba la kren da ka bor ka jong U Blei, ka don ka jingktah, ka don ka jingpynkynduh. Ym kumba kren ki riewniam, ka shu long beit tang ha suiñ. Kumba ha kine ki sngi ma ngi i ba la buh da u AI hapoh ïing mane ban ïalap. AI, artificial intelligence, u ïalap u artificial intelligence ha ïing mane. Ki briew ki ong shu sngewbang tang bym don jingktah. Te dei hangta haba la ïalap, la shu kren ïa ka ktien, hynrei khlem ka bor ka jong U Blei ka long lehnohei. Bad dei hangta kine ki riewniam, ki Pharisi, ki riewniam ki long pyrshah shisha ïa kine ki nongbud jong U Trai. Bad dei hangta uwei na kita u dei u Saul uba shitrhem, ong, Ka niam tynrai. Balei ki ïeh ïa kane ka niam tynrai? Balei ki ïeh noh ïa ka niam kaba la seng nongrim da u Moses? Mynta shu tuid lut shata baroh baroh. U ong ani kane te, ka u ong nyngkong ani. Lada ki leit lut shatai te kan long kumno kane pat ka tynrai ka tyllong. U dang mutdur ba ki la ïatuid sha kata ka jaka ba la shu hikai lamler. La hikai lamler, ani. Ki la ïoh ïa ka jinghikai lamler. Ba uta u Jisu u la ïap, u la mih pat. U Jisu ïa uta. Uba kumno uta? Ka dei ka jinghikai lamler, ka jinghikai ba shu thok. La shah hikai lamler, u ong. Ki dei ki heretics lane kita kiba la hikai, kiba la ïalam bakla ïa kine ki paidbah. Saul u shisha u da dom, u da bitar, nga trai um nang ïoh thiah ïoh dem. Da dei ka por mynta lei te u la shu text shi text beit. U text beit. U phah message, u phah WhatsApp, u phah Instagram, u thoh beit. Beit ïoh shah ïalam bakla. Husiar ho. Nga tharai kan long kumta lada la jia jia kine ki por kiba mynta. Te dei hangta phin kynmaw haba don ka jingïakhih em, ki ban ïa kaei, ka internet. Namar balei? Ba ki tieng ïoh ka spread. Kumba long ha Manipur ki ban, mynta ha Haryana ki pynsangeh ïa ka internet namar ka don ka jingïakhih kumto. Namar balei? Ka internet ka stet palat. Nga ngeit lada don ka internet ka por ka la stet, ba tharai shibun ki Saul kin mih. Un pynmih shibun ki Saul ban leit kem ïa ki Khristan. Kim ong Khristan ka por, ki ong beit ki briew jong ka lynti. Ki briew jong ka lynti. Namar balei? Ba u Jisu u ong nga long ka lynti. Te ki bud ïa kata ka lynti. Te ki ong ba kine ki dei ki briew jong ka lynti. People of the way. Ring ta. Nga tharai u shong hiang. U ïohsngew. La jia kam bah shata. Ki briew ki la ïatuid lut shata. U ïohsngew ba kita ki la pdiang ïa u Jisu ki ong. U da bitar, u da pyrsad jingbyrngem. Ap shuwa, u ong ap shuwa, ap shuwa. U ïeit ïa kata ka niam tynrai jong u haduh katta katta. Namar ba u dang ïaid ha ka doh. U briew uba ïaid ha ka doh um sngewthuh ïa kaba kynja mynsiem. Ka Baibl ka kren ïa kata, kita kiba ha ka doh ki sngewthuh tang ïa kata kaba kynja doh, bad ïa kata kaba kynja doh hi ki ïabrai. Kita kiba kynja doh, ka gospel ka long ka jingibieit ïa ki, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka long ka jingibieit. Teng teng la ïarwai, ïarwai, kyllon em to ki kyllon em, ïa, ïa, em, tai. Ba kynja doh ne, um sngewthuh ïa kata. Teng teng ki briew ba kyllon em da duwai em to, ki ong, ka tu ti mat acting mat. Nga don ba ong acting mat. U Paul ruh hangne u ong acting kito. Acting. Hi, da duwai ki kyllon ei, acting. Ngai, ha kata ka por u Jisu ïohsngew tang na bneng. Ong to, to, biang, acting, ap, ap, ap. Mong acting, ap. Kaei kaba jia? Um sngewthuh ïa kaei kaba jia, um sngewthuh kaei kaba long, hynrei u shu shrai, u shu dom, u shu bitar. Bad nga ngeit u ong beit kane ka dei ka jinghikai bakla, la ïalam bakla ïa ki, ba kane ka dei ka jingïalam ksuid. Te dei ta u da bitar, u da dom ïa kita kiba phet sha kata ka lynti, ne kiba leit ban ïasnoh sha kata ka lynti. Nga ngeit don napdeng jong phi kane ka sngi ruh mo. Lada phi la ïoh sha u Mynsiem Bakhuid, ïa. Nga tharai ki riewniam kin byrthen ïa phi. Hei, husiar. Kynmaw, don sien wi kong wan ne. Byrngem ïa nga. Nga kynmaw, ym dei tang mynta, ha katu ka por mo, ba nga mih noh ïa itu i niam rim de. Ki wan da ka jingïaseng kynthei, ki ong, "Phi, nongphai dien!" Kumba ka Baibl ka ong, ha ka sngi ba khatduh ka don ka jingphai dien, la dei. dei ma phi. Nga shu peit ïa ki. Ban ïakren mlong, ki wan na ka ding. Phin ïakren nol kata te la shah tied tat. Te ka daw shi sngap shi smile beit. Ka jingshah byrthen nga tu ka por kynmaw. Jingsamar ki. Namar ba la ïeit palat te. Te dei ta ba nga mih noh na ki em ki ïatom. Ma phi! U nongphai dien. Nga la long nongphai dien tu ka por. Te dei ta kaei ba jia. Nga ngeit ka long kumta ruh ïa kine ki Khristan ha katu ka por ha khmat jong kine ki riewniam. Ki la dei ki nongphai dien. Ne ki la klim niam. Ki klim niam. Shu buh pat ka long kumne kein. Shu buh. Ha katu ka por te. U Paul, lane u Saul ha katu ka por, ngam pat ong Paul, te u dei u Saul mo. Shu buh u Saul u don ha kata ka niam. Lada ki wan kiwei pat sha ka niam ka jong u, un ong ka klim niam ne, un ong kumno ne kata pat. Un ong de, ïaroh ïa U Trai, ki la wan rung sha ka niam ka jong ngi. Kata te kam dei kaei? Ka klim niam. Namar ba wan kiwei sha u, kam dei ka klim niam. Tang kiba mih na u shawei, kita ki dei ki klim niam. Da wan kiwei kiwei te, ïaroh ïa U Trai. Ngi la nang ïoh ki para bangeit. Nga ngeit ka long kumta. Te dei ta phin da peit ki Pharisi ruh, ki leit na ka duriaw sha ka duriaw, na ka ryngkew sha ka ryngkew, ban pynkylla niam ïa ki briew. Lada kita ki kylla kata kam dei ka klim niam. Namar ma ki ruh, mo kita kiba shah pynkylla ki don ha ka niam lehse mynshuwa. Te da ki kylla sha ka niam Jiw, kata kam dei ka klim niam ïa ki. Ka Baibl ka ong ïa kata, ba U Jisu u ong, kordit ïa phi kiba sap ki Pharisi. U ong kumno? Ngi pule ha kane ka por. Lada ngi pule na Mathaios kane ka lynnong kaba 23, ba U Jisu u kren pyrshah ïa kine ki riewniam, ka dkhot kaba 15, u ong, kordit ïa phi ki nongthoh bad ki Pharisi, kiba arsap, naba phi ïaid sawdong ïa ka duriaw bad ïa ka ryngkew ban pynkylla niam ïa uwei. Te haba u la kylla, phi pynlong ïa u u khun dujok uba arshah ïa phi. Kylla niam, da la kylla niam pat, kylla khun jong ka dujok. Kumno ki briew kylla niam da ki khun jong ka dujok phi. Ym dei ba ong ma nga, ong U Jisu ha. Ki leit na ka ryngkew, na ka duriaw sha duriaw, na ryngkew sha ryngkew, bad kin leit ban pynkylla niam ïa uwei u briew ba ynda u la kylla niam, u la long uwei u khun ka dujok. Te U Trai u ong, ei, wat nym long ki riewniam. Wat nym kylla niam ban buaid niam, ban ïeit niam, namar ïoh phi long ki khun jong ka dujok. U Paul u thoh em, u da sngewthuh bha ïa lade. Namar u dei uba la isih shisha U Jisu, isih ki nongbud ki jong U Trai. Ba u thoh ïa kane ka shithi ka jong u ruh sha ki nong Korinth, kane ka lynnong kaba, shithi ba nyngkong jong ki nong Korinth, u thoh kumne. Da ngi pule kane ka lynnong kaba 16, kane ka dkhot kaba 22. Ka ong, lada uno uno ruh u bym ïeit ïa U Jisu Khrist uba U Trai, te un long anathema, maranatha. U khlem ong shuh ban ïeit niam, u khlem ong shuh ban ïeit balang, u ong uta u bym ïeit ïa U Trai. Un long uba kumno? Lada u briew um ïeit ïa U Jisu, lada u kham ïeit noh ïa kano kano bad u buh nyngkong ïa kata ka jingim ka jong u, uta u briew un long anathema, maranatha, ka mut long ba la tim ïa uta u briew bad U Trai u la jan ban tim ïa u. Anathema, long ba la tim, maranatha, U Trai u la hajan. U Trai wan kloi. U da sngewthuh ïa kata, u ong, mynshuwa nga la long shisha uta u briew ba ïeit ïa ka niam ka rukom, namar ba naduh dang rit la pynsan ïa u. Ba ka mih kynsan kane ka jingngeit kaba thymmai, ka jingngeit ha u ka dei bad ka jingngeit kylla. Te dei hangta u da dom, u da bitar. Ba nga ngeit ka don ka jingkren beiñ. Ka don ka jingkren kaba pynmong ym dei tang ïa kita kiba bud ïa u Jisu, hynrei nga ngeit ka pynmong ïa u Trai. Ka Baibl ka ïathuh, u ong ba lada nga shem ïano ïano ha kiba ïaid, kiba na kane ka lynti, la ki dei ki shynrang ne kynthei, u ong ngan ym map te ngan ym map tad. Ngan ym map. Kumba long sha Manipur, map kynthei ne shynrang, map, pynïap beit na phang. Kumba pynïap ïa ka syiar, ka syiar teng teng da isynei phi. Ne u masi dang isynei, hynrei hangne te u ong ngam isynei tad. Kynthei ne shynrang na phang, mait lut, kem ïa ki, pynshitom. Namar kata ka jingshrai, ka jingdom, ka jingbitar em kaba long haduh katta katta. Bad ka Baibl ka ïathuh hangne, te katba u dang leit, ka la jia ba u la poi ha Damaskos, bad kyndit kyndit la tyngshaiñ lep sawdong ïa u da ka jingshai na bneng. Ka jingbitar ka jong u em, oh, ka meh ding te. Ba kata ka jingbitar ka jong u em, Trai ong me bitar ma me. Ap ngan pyni ma nga ïa kata ka jingkhluit ka jong nga kaba kumno. Khlek! Ma u ruh Trai u long dashing ma u put. U Blei lei ong ngan pyni sa ma nga ïa kata ka jingtyngshaiñ ka jong nga. Ka wan beit ka jingtyngshaiñ na bneng, khlek! Ka tyngshaiñ beit lep sawdong da ka jingtyngshaiñ na bneng, da ka jingshai na bneng. Bad kaei kaba la jia, te u la kyllon khram ha khyndew. U long kumno? U kyllon khram ha khyndew. Mynshuwa u ong, ka duwai ka kyllon acting. Mynta te jlang ïa lade ha khyndew pdeng. Ong te kane te ma ba shisha. Ka ïoh, nga ngeit ka wan ka current na bneng. Nga ngeit don ki briew ba kyllon em, ka wan ka current em, ki kyllon. Ba ka don ka current, ka don ka jingpynkhiah, ka don ka jingpynim, ka don ka jingpyllait ki ksuid kiba teh ba khum. Ka wan ka current hangne, ka wan ka current. Ka ding na bneng. Namar une um ngeit. Um ngeit ïa ka jingtrei ka jong u Mynsiem, um ngeit ïa ka jingtrei ka jong U Blei. Bad ka dei ka first time experience ka jong u. Ba um pat ju i mynno mynno, um pat ju mad mynno mynno. Jing na kulai hap sha madan. Ka jinghap ruh ym dei shuh kaba mlu mala phi. Da shu ïeng to ta at least dang don nongbat ïa phi nadien ta jai slow motion. Une te ym don nongbat. Kuduk, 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 jlang, pting. Na jrong sha madan me da la kdiah syngkai, la kdiah tang ba ka dei ka jingpynshlur U Blei khlem lei lei. Ka Baibl ka ong, te u la kyllon khram ha khyndew. Jai nga ka bdi. U la lyngngoh, bad kaei kaba jia hangne? Ba u la ïohsngew ïa ka ktien kaba ong ha u, "Ah, Saul, Saul, balei me pynshitom beiñ ïa nga?" U te u ka sur ïa kata pat ïohsngew mynno mynno ruh. Kaba pah kum ka speaker kaba khlaiñ bha. Ka khlaiñ ka sur ka jong U Blei. Ka da ong hangne, "Ah, Saul, Saul, balei me pynshitom beiñ ïa nga?" U lyngngoh, Trai u ong, "Wei, ta ba nga pynshitom beiñ, haduh kyrhuh ïa nga katta katta." Trai u la pynshitom bun palat ïa ki briew. Hangne u kylli. Te u la ong, "Me long uei, A Trai?" U da sngewthuh ba une um dei shuh u briew ïa uba u pynshitom. U ong, "Me long uei?" Trai u la pyrkhat, "Me long uei?" U la mutdur beit Trai, "Uei uta mo ba nga la pynshitom?" Tang u ong, "Kata tam dei shuh u briew kata." U ong noh, "Ah, Trai," u ong. Bad kane ka sur ka ong, "Nga long U Jisu ïa uba me pynshitom beiñ." U ong, "Nga long U Jisu ïa uba me pynshitom beiñ." Nga sngewtynnat ban pyrkhat ïa kane ka bynta. Hato u Saul u pynshitom ïa U Jisu se? Ha? Hato u sympat ïa U Jisu? Hato u kem ïa U Jisu? Hato u leh beiñ ïa U Jisu? Um ngeit hi ruh ba U Jisu u don. Um ngeit hi ruh ba uta U Jisu ba dei shisha. Um ngeit ba u la mih pat. U ong kata dei tang ka niam kai, ka niam tit ïong. Hi, tit. Sngew tu ma u tu ka niam u ka dei kaba heh. Ynda haba u ïohsngew ïa kane ka sur, hap na jrong kulai shi madan. Dik. Ka pang ka met. Sur ka sur. Ah, Saul, Saul. Ui, okay ka. To me dei uei, Trai? Hato u pynshitom ïa u Jisu se? Hato u sympat ïa u Jisu? Hato u Saul u pynshitom ïa u Jisu? U sympat ïa u Jisu? Hooid ne em? Em. Tang u Jisu u ong, balei me pynshitom beiñ ïa nga? Te ka dei kata ka Baibl ka ong, wat ktah ïa kiba la sleh ki jong nga. Peit. Pule kane ka por. Phi lah ban shem na ka Salm 105. Ba ka Baibl ka ong kumne. Ka ong kane ka dkhot kaba 15 ka ong, u da ong, wat ktah ïa kiba la sleh jong nga, bad wat pynsniew ïa ki nongïathuhlypa jong nga. U Trai u ong wat ktah ïa no? Ïa kiba la sleh, kine ki Khristan ha kane ka por ym dei ki Khristan kiba shu bud ïano ïano. Ki dei ki Khristan kiba mad shisha ïa u Mynsiem Bakhuid. Kine dei ki Khristan kiba don ka connection na ki sha U Blei, U Blei sha ki. Ka don ka jingïadei kaba jan, ka jingïadei kaba ym lah ban pyndykut. Kim dei ki riewniam kiba shu bud briew ne ba shu kha ka niam. Ki dei ki briew kiba da mad shisha ïa U Trai. Bad ki dei kita keiñ ïa kaba u Saul u ktah. Te haba u Saul u sympat ïa ki, namar ba ki don ka jingïadei bad U Trai, em, ka dei U Trai. Namar U Trai dei uei? U khlieh jong kaei? Jong ka balang. Bad ngi long kaei? Ka met. Te dei nangta ym lah ban ot ïa kane ka ryndang, ban pynïakhlad noh ïa kata ka ryndang na ka met. U Jisu u long u khlieh bad kita kiba ngeit ka long ka met. Te la bom ïa ka met, mano ba pang? Pang U Jisu. Namar ym don ba lah ban pynïakhlad ïa ngi na U Jisu. Ka Baibl ka kren ïa kata, u Paul u sngewthuh ïa kata hadien. To ngin pule kane ka por. Shithi sha ki nong Rom ka lynnong ba 8, kane ka dkhot kaba 37 ter ter, naduh 35 nga kwah ban pule. Ka ong, uei uban pynïakhlad noh ïa ngi na kata ka jingïeit ka jong U Khrist? Uei uban pynïakhlad noh ïa ngi na kata ka jingïeit ka jong U Khrist? Ka lanot lane ka shipa? Lah ban pynïakhlad? Ym lah. Lada ngi lanot, kaba mut ba U Trai ruh u mad lang ïa ka jinglanot. Lada ngi mad ïa ka jingshipa, U Trai ruh u mad ïa ka jingshipa. Ka ong, uei uban pynïakhlad noh ïa ngi na ka jingïeit ka jong U Khrist? Ka lanot lane ka shipa, lane ka jingpynshitom beiñ? Ka mut lada pynshitom beiñ ïa ngi, ka dei lang ïa U Trai. Te dei nangta phi ïaid lem bad ka jingleh, ka jingim jong phi, em, kam dei tang ma phi. Hynrei ka dei lang ïa U Trai. Namar ym lah ban pynïakhlad ïa phi bad U Jisu Khrist. Lada phi shah pynshitom ma phi, kaba mut U Trai ruh u pang. Te dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka ong hangne, lane ka jingthngan, lane ka jinglyngkhuid, lane ka jingma, lane ka waitlam. Kaei ba lah ban pynïakhlad ïa phi na kita ki jingeh? Kumba lada phi mad jingeh, phi mad ïa ki jingthngan, phi mad ïa ki jingpynshitom, phi mad ïa kita ki jingleh ha ka jingim ka jong phi, ym dei tang ma phi phi mad. U Trai ruh u shah lang ïa kata. Te dei hangta U Trai u ong, wat ktah ïa kiba la sleh, namar phi ktah ïa kiba la sleh, phi ktah ïa nga. Phi ktah ïa kita kiba don jingïadei bad nga, phi ktah ïa nga. Te dei hangta U Jisu u khlem ong ïa u Saul, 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 balei me pynshitom ïa kiba ngeit? Balei me pynshitom ïa kine ki nongbud jong nga? Em, U Jisu u khlem ong kumta. U khlem ong balei me pynshitom ïa uto u bahdeng lane uto u bahep. Khlem ong balei pynshitom ïa ka bih ne pynshitom ïa ka deng. U Jisu u ong balei me pynshitom ïa nga. U da lyngngoh te. Un mano pynshitom ïa me? Ngam pat ju ïeit ïa me. Ngam pat ju ïakynduh ïa me. Te me ong pynshitom ïa me. Ka Baibl ka ong kumno de? Ka ong, dkhot 36 ne ka ong, katkumba la thoh na ka bynta jong me, la dang pynïap ïa ngi baroh shi sngi, la ïew ïa ngi kum ka langbrot ka jingpynïap. La mut lada la ïalam ïa ngi shisha sha kata ka them ka syrngiew ka jingïap, ym dei ba ngi ïaid marwei. Ngi ïaid bad U Trai. Amen. Ngi kiba ngeit haba phi don connection bad U Blei. Bym don connection te ngam tip ha. Phi ïaid marwei. Trai ong phi dei mano, ngam ithuh ïa phi, ïaid marwei. Jynjar marwei to. Hynrei la phi don ka jingïadei, pleng dei U Trai uba don bad phi. Bad ong hangne, hynrei kine kiei kiei baroh keiñ ngi jop thiaw da uta uba ïeit ïa ngi. Ha kita kiei kiei baroh, la ngi ïaid lyngba kita ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingïakynduh, ki jingïatyngkhuh kiba har rukom ki jingim ka jong ngi, ka Baibl ka ong hangne ba ngi jop noh thiaw keiñ da uta uba ïeit ïa ngi. Kaba mut ha uta uba don jingïadei bad U Blei ym don jingshah rem. Amen. Ong ym don jingshah rem. Balei? Ba phi don ka connection bad U Trai. Amen. Bad hangne ka ktien jong U Blei ka ong, namar nga ngeit skhem ba ka jingïap lane ka jingim, lymne ki angel, lymne ki nongsynshar, lymne kaba don bor, lymne kiei kiei kiba long mynta, lymne kitei ki ban sa long, lymne ki jingjrong, lymne ki jingjylliew, lymne kiei kiei kawei pat, ka jingthaw kan ym lah keiñ ban pynïakhlad ïa ngi na ka jingïeit ka jong U Blei kaba ha U Khrist Jisu ba U Trai jong ngi. Ka jingïap, ka jingim, kaei kaei, kan ym don kano kano kaba lah ban pynïakhlad ïa ngi na ka jingïeit ka jong U Blei, na kata ka jingïadei ka jong ngi bad u. Ym don. Te dei tang kwah ban ong ïa phi, wat nym sngew marwei. Wat ong Mister Lonely. Phim long kiba long lonely. Amen. Phi don bad U Trai. U briew u lah ban ïeh noh ïa phi. Ki briew ki lah ban ïeh noh ïa phi. Ka pyrthei ka lah ban ïeh noh ïa phi. Hynrei U Trai u dei u jong phi. Phi dei beit sbak bad u. Ka long thik kum ha ka jingïashongkurim. Haba ar ki wan ban ïalong lang kawei, U Khrist u kurim bad ma ngi ka kurim. Haba ngi wan ban ïaieit, ngi long kawei bad u. Amen. Te ym don ba lah ban pynïakhlad ïa kata ka jingïadei ka jong ngi na U Trai namar ba ngi don ka jingïeit. Te dei hangta ong ïa phi kane ka sngi ba u Paul u dang mutdur ba kine ki Khristan lane kine ki nongbud ki jong U Trai ki dei tang ki rynjiw ki rynjaw suda. Kine ki ba shu ïalap, kine ki ba shu ïakren, kine ki ba shu ki ñiut. Kine, sis, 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 sis. Kum kane te ngan leit kem, ngan leit tan da kaba suk. Hynrei ynda ha u ïoh kata ka jingtyngshaiñ, ka jingshai na bneng. Ka Baibl ka ong ïa kata, Gospel Ïoannis, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 4 ka ong, te ha u la don ka jingim, bad kata ka jingim ka la long ka jingshai jong ki briew. Bad kata ka jingshai ka shai ïa kaba dum. Hynrei kaba dum kam pdiang ïa ka. Kane ka jingtyngshaiñ ka la tyngshaiñ ha kata kaba dum. Ka la wan ha u Saul uba dum. Hynrei ainguh ba u Saul uba dum u la ïoh ïa ka jingshai. Amen. Bun ki briew ki don ki khmat tang ba kim ïohi. Namar ki long kiba matlah. Ki don ki synran ki jong U Trai, ki dei ki synran ki jong u, hooid kim dei ki 12 ngut. Kiwei pat de, ynda haba la sahnarphna ïa U Trai, ynda haba la tep ïa U Trai, ki sngew kumba ka mission ka la kut lut, bad hangta ki ïaphet na Jerusalem ban leit sha Emmaus, ban leit rieh ïa lade. Ha kine ki sngi nga i, namar ba ka don palat ki tension ka Manipur ha Rynïang, i don ki briew ki ïaphet noh na katu ka shnong ban leit sha Delhi ne ban leit shawei shawei ki jaka nangne. Napoh Manipur i ki leit kylleng kylleng, ki wan Shillong, ki leit shano shano, ki phet noh na katu ka jaka. Ki phet. Namar ba kim kwah ïa ka jingpynshitom. Ki Khristan ruh ha kane ka por namar ba ka don shisha kata ka jingpynshitom na Jerusalem, ki ïaphet sha Damascus. Bad kine ki arngut ruh na Jerusalem ki phet sha Emmaus. Bad ynda ba ki ïaid ha kata ka lynti sha Emmaus, U Jisu u wan ïaid lang bad ki. Bad ki ïaid bad U Trai baroh shi sngi, hynrei ki khlem ithuh ïa U Trai. Namar ba ka khmat jong ki ka matlah, wat lada ki peit ruh. Don shibun ki briew kiba ïaid bad U Jisu, hynrei kim ithuh ïa U Jisu ba u dei uei. Ki ïaid baroh shi sngi, Ba U Jisu u kren, balei phi leh diaw kumne, ki ong pynban, me khlem ïohi na tu ka viral video. Mem tip ïa ka viral news ba kata ka long ba la sahnarphna ïa U Jisu. Ani kane ka jingïathuh ka la bna lut haw baroh kawei. Dei tang me u nongwei bym bna ïa kata ka jingjia. Jisu. Ki kren ïa U Jisu hi. Ki bym tip kaei ba jia. Dei tang me u nongwei bym tip. Te ngi pule ha kane ka por, me sngewtynnat ha pyrkhat ïa kata. Kane ka dei na Lukas lynnong kaba 24, kane ka dkhot kaba kham sharum, ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei, 24. Ka ong kumne. Ka dkhot kaba 13 ka ong. Ha khmih ruh arngut na ki ki dang ïaleit ha kata ka lynti sha ka nongrit kaba kyrteng ka Emmaus, kaba jngai na Jerusalem kumba 8 mail. Bad ki la ïakren paralok shaphang kine kiei kiei ruh kiba la jia long. Te ki la jia katba u dang ïakren bad u ïakylli jingmut paralok hi, ba U Jisu hi u la wan hajan, ba u la leit lem bad ki. Hynrei la pynthame ïa ki khmat jong ki katba kim ithuh ïa u. Te u la ong ha ki, kiba kumno kine ki jingong kaba phi ïasyllok kylliang paralok hi katba phi ïaid? Te ki la ïeng mat sngewsih. Te uwei uba kyrteng u Kleophas u da ïathuh, u la ong u, long tang ma me u nongwei ha Jerusalem uba mem tip ïa kiei kiei baroh kiba la jia kine ki sngi? Dei tang ma me trai bym tip. Baroh la tip lut. Me wan na ka planet aïu me? Me khlem ïohsngew seh. Me khlem ïoh jingtip shisha. Jisu. Ki ïaleh stad kine te, ki kren ïa U Jisu. Dei U Jisu hi ba shah sahnarphna, kine ki ïathuh khana shaphang Jisu hi pat. Te kaei kaba jia hangne? U la ong te ha ki, kiba kumno? Te U Jisu leh mynleh phi ne? Kumta te. Kumno mem tip? Mo kaba kumno kata? Kaba kumno? Jisu leh lyngngoh hangne, ong kaba kumno? Te ki sdang ban balan pat hangne pat. Ki batai hangne te. Oh, ki la ïathuh ïa kiei kiei shaphang U Jisu ba na Nasaret. U long uba nongïathuhlypa, uba khraw bor. Ki jingleh bad ka ktien na khmat U Blei, khmat paidbah baroh. Mem pu Jisu, Jisu. Te u long ba khraw, te mynta ïa u te me. Jisu. Ta ïathuh shuh kumno. Ki ïathuh khana ïa U Jisu, shaphang U Jisu. Ba u long uba khraw bor, u nongïathuhlypa, bad kita ki jingleh jong u ruh em kiba khraw bor. Ba ha ka ktien, bad ha khmat U Blei, ha khmat paidbah baroh. Kumno ba ki rangbah lyngdoh, ba ki nongsynshar jong ngi ki la aiti noh ïa u sha ka ban rem ban ïap, bad ba ki la sahnarphna ïa u. Ki ïathuh kumno ba la shah kem, shah leh beiñ, ki ïathuh. Ki ïathuh khana shaphang U Jisu, ïa U Jisu. Te kaei kaba jia hangne? Ngi hynrei ngi la kyrmen ba u long ma u ban siewspah ïa u Israel nalor kine kiei kiei baroh putet. Kane ka sngi ka long ka sngi ba lai haduh ba la jia kine kiei kiei ruh. Nalor kata ki kynthei ruh na ngi ki la pynkyndit thret ïa ngi. Haba ki la don mynstep ha kata ka jingtep namar haba kim shym la shem ïa ka met jong u. Ki la wan ong te ba ki la ïohi ka jingithuhpaw ki angel bad kiba u ong ba u la im. Kiba la ong ba u im. Te haba kita kiba don lem bad ngi ki la leit sha ka jingtep bad ki la shem kumta, kumba te ki kynthei ki la ïathuh hynrei ïa u kim shym la ïohi kein. Ynda kumta ki la ong ha ki, a, u ong kumno U Jisu, a, phi bamut bakla. Bad kiba shanti ka dohnud ïa kaban ngeit ïa kita kiei kiei baroh kiba ki nongïathuhlypa ki la ïathuh. Phi, kine ki la ïohsngew ïa kata ka khubor ba U Jisu um don shuh ha lum jingtep. Ha ka jaka ba ki leit mareh sha lum jingtep ki ïaphet ban sha Emmaus te. Ba kata ba ka jingïabatai stad shaphang U Jisu pat. Ki sngew kumba ki ithuh palat ïa U Jisu. Ki sngew kumba ki da tip shisha te shaphang jong u. Ki sngew kumba ki da ngeit shisha. Kine ki dei ki jait Khristan ba kum kine ki batai shaphang U Jisu te te kumba kiba da tip bha ïa ki. Da khlem tip ïa i pat. Ki ïaid bad u Jisu ruh khlem ithuh ba u dei u Jisu te. Namar balei? Ba ki khmat jong ki ki long kiba matlah. Pyrkhat ba kine ki nongbud ki la dei ki nongbud, ki khmat jong ki ki dang matlah. Katno tam u Saul lei u bym pat dei u nongbud? Katno kata kaba dum ka don ha u te? Te dei hangta u Jisu u ong, hato kane kam dei se ban jia kumta? Namar la dep ïathuh lypa, em da ki nongithuhlypa. Te dei hangta u Jisu u leh kumno? Kane ka dkhot 26 ka ong, ym long ba ka dei u, ba u Khrist un shah ïa kine kiei kiei ruh bad ban leit bsut sha ka burom jong u? Te haba u la sdang na u Moses bad na ki nongithuhlypa baroh, u la pynpaw ha ki ha ki jingthoh baroh ïa kiei kiei ruh shaphang ïa lade. Te u Jisu katba u nang ïaid nangta, u ong shisha kam dei se u Khrist ban shah ïa kine kiei baroh, ba hadien nangta ba un leit sha ka burom. Hadien nangta u sdang naduh Genesis. Moses, u sdang na u Moses. Namar dei u Moses ba thoh ïa ki Genesis, Exodus, Leviticus, Jingkheiñ bad Deuteronomy, u thoh u Moses. Te dei hangta u sdang naduh kine ki san tylli ki kitab. Ter, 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 haduh ka kitab u Malaki. U ïathuh shaphang ki jingïathuhlypa jong ki. U pyni ïa kata ka jingïathuhlypa. Hato kam dei kumta, hato kam dei kumta, hato ba la dep ithuhlypa kumta, hato. Ki ong ba hooid, hooid, hooid. Bad hadien nangta u ong ba kine baroh em ki thoh dei ma nga, u ong. Ki ong, dei ma me? Te kaei ba ka jia hangta? Te haba ki la poi hajan te ka nongrit, shaba ki leit, te u la leh ïalade kumba leit kham jngai, ba ki la kyrpad ïa u, ki da ong, to sah bad ngi, namar ka long janmiet. Te ka sngi ka la noh. Te haba u la leit hapoh ban sah lem bad ki, te ka la jia katba u dang ïashong bam bad ki, u la shim ïa u kpu, ba u la kyrkhu, ba u la kdiah, ba u la sam ïa ki. Te ynda kumta la pynpeit ïa ki khmat jong ki, bad ki la ithuh ïa u, te ki la jah noh jar, u la jah noh jar na ki. Ka dei haduh ba u da kdiah kpu. Te dei hangta ba la pynpeit ïa ki khmat jong ki. Ïa u dei Jisu. Jisu la jah noh. Kata ka dei ka jingshisha. Ba bun ki briew em, kim ju pule bha ïa ka ktien jong U Blei. Te u Jisu em u pyni ïa lade naduh Genesis haduh kitab Malaki. Ngi lei mynta ngi don naduh 4 Mathaios haduh Jingpynpaw. Te u ong phi pule tang phim sngewthuh, teng teng don ba khlem pule ruh te. Te u Jisu u leh kumno? U kdiah ïa u kpu ha kata kaba bam. Bad u kpu u kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad haba U Trai u plied, ka khmat jong ki ka shai kdar. Bad kata ka dei ka jingshisha, ba lada ngim plied ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin ym ïoh jingshai ba U Trai u dei uei. Hooid, u Jisu un ym wan shuh ha ïing jong phi, un ong, dei ma nga mo. Un ym wan shuh mynta ha ka doh ba un pynpaw ïa lade ha phi. Hynrei ka dei lyngba ka jingplied ïa ka ktien ka jong U Blei ka ai jingshai ïa phi. Ka Salm kaba 119, 130, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. To ngin pule kane ka por. Ka Salm 119, ka dkhot kaba 130 ka ong, kaba plie ïa ka ktien jong me ka ai jingshai. Kaba plie ïa ka ktien jong me ka ai, bad ka pynshemphang ïa kiba shida. Kaba haba ngi plie ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi ïoh jingshai, ka pynshemphang ruh ïa ngi. Pleng u Jisu. U Saul u pule te ïa kane tang ba um sngewthuh te ba u dei u Jisu. Tad haduh ba u Jisu u hap ban paw ha u. Bad u Jisu u ong kumno? U ong kumno haba u ïakynduh ïa u Saul ha kata ka lynti sha Damaskus? U ong ïa kine ki kyntien. Nga sngewtynnat ban pyrkhat. U ong, ka long kaba eh ïa me ban kynjat pyrshah ïa ki dieng tyndung. U Jisu u dei uei? U ong, nga long dieng tyndung. Dieng tyndung ki dei ban nep mo. Kynjat ïa dieng tyndung la kumno, Trai? Pang dieng tyndung. Ani, wat ju kynjat seh ïa nga kumto, ong dieng tyndung kumta. Kynjat ïa dieng tyndung ta ata. Lap to ta ki dieng kynja, kito ki dieng ba la trap mo, ki ba nep nep ki siej, ki dieng tyndung. Dei pynïap sniang phi, ym shi dung na shyntur. Kynjat ïa utu u dieng ne, pang u dieng ne, pang kynjat ne. Oni mynsaw u dieng ki ong na. Mynsaw ka kjat. Ym lah ba phin kynjat pyrshah ïa u dieng tyndung. Kaba mut hangne ngim lah ban ïaleh pyrshah ïa u Jisu. Amen. Namar uno uno uba ktah ïa u Jisu, uta un mynsaw ïa lade. Te dei hangta uta uba ktah ïa kita kiba la sleh, ïa kita ki nongbud ki jong u Jisu, uta hi un mynsaw ïa lade. Shu ainguh ïa U Blei ba u Saul ha kane ka por u khlem ïap haba u ktah ïa ki Khristan namar ka jingaiei ka jong U Blei ka khraw palat ïa u. Nga ruh mynshuwa nga long kumta. Nga sngew kumba nga dei ba tip lut. Nga kynmaw lei ha ka por nga dang ïalang samla bad i Sunita em. Nga leit sha Sunita, te kmie Sunita i la hikai nga shaphang baptis. Nga kiew jingkhluit te nga. Ong phi batai stad ïa phi. Ma i pyni na Baibl te nga sei na logic la jong. Nga tip ba nga ngam lah. Nga ïaleh pyrshah ïa ka ktien. Hynrei ban shu em ban shu defend jubor te. Ban shu ïada jubor em. Ban pyni ba nga dei, nga hap sei la ka jong ka nia. Hynrei nga shu haduh nud em. Kam dei kumta. Nga tip ïa kaei kaba i ong ka dei. Namar i ong, peit ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Nga ong, ap shuwa, ngin sa peit ka ktien jong U Blei, ap ngin ïa sngap shuwa. Phi ka long kumta. Nga kynmaw ba nga sngew beit tang katu ka niam jong nga mynshuwa ka dei kaba dei. Nga khlem pule ka ktien. Hooid nga la pule. Ka jingpule pastor ba la 7 snem. Hynrei thik kumto bym don khmat. Ïohi hi tang ba kam rung ha jabieng thik kumto Pharisi. Wei u Nicodemus. Da peit ïa ka kyrdan jong u te de na khmat la don trai Reverend. Ne la hadien pat la don sa kitu in koma ba la pass ta theology ta nga ruh la long kumta te. Hynrei la. U Nicodemus u dei u Pharisi, u nongsynshar jong ki Jiw, u wan ha u Jisu mynmiet, u wan ïaroh ïa u Trai. Te Jisu dei, te me em, dei, te me em. Sha me dei, te. Me leh kat kine kiei kiei baroh khoit. Te ka dei beit nga ngeit ba ka dei da ka bor ka jong U Blei. Lada U Blei um don ryngkat bad me, mem lah ban leh kine kiei kiei. U dei u Pharisi, u nongsynshar ki Jiw, kaba mut u dei u Pharisi uba la tip ha ïa kane ka ktien, u Pharisi hap pule lyndet ho. Khamtam ïa kine ki, ïa ka Pentateuch lane kita ki san tylli ki kot ki jong Moses hap lah lyndet. U la tip lut. U Pharisi, ba une u nongsynshar ki Jiw, kaba mut u la dei uba khlieh tam, u nongïalam jong kine ki Jiw, ki Pharisi, kaba mut u la dei u leader jong ki, u wan ha u Jisu, hynrei u dei uba matlah. U matlah ha ka khmat, u matlah ha ka mynsiem. Te dei hangta ba u Jisu u ong, shisha shisha nga ong ha me, lymda la kha pat ïa u briew un ym ïohi ka hima U Blei. Kren bieit na Jisu. Kha kumno ïa nga? La tymmen te nga, u ong. Lah hi ban brung biang sha kpoh ka me, ban pun ïa nga, ban kha ïa nga. U Pharisi. Phartusi. Um sngewthuh ei ei. U ong, u long u kren beiñ noh te u Jisu, u ong lah se. Nga la tymmen, u ong. Nga lah ban rung biang, ban sut sha ka kpoh ka me, ban pun ïa nga, ban kha biang ïa nga. U ong ïa u Jisu, ha kawei pat kata ka dur ka lehse nga lah ban paraphrase ïa ka ban ong, Jisu bieit ne. Nga la tymmen, lah ïa men rung biang. Tang khlung ba dang kha ruh, rung biang ka eh. Nga la tymmen katne. Jisu u ong, shisha shisha nga ong ha me, lymda la kha ïa u briew na ka um bad u mynsiem, ym lah ban leit ka hima U Blei. U ong, nani shaei shata ban. Jisu u ong, kaba la kha na ka doh long doh, kaba la kha na mynsiem long mynsiem. Kaei kata? Um pei, um sngewthuh, wat lada u dei u riewniam uba la tip lut. Ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi, u Saul u tip tang ba u dei u matlah. Te dei hangta donkam ban ïoh ïa kata ka jingshai na bneng. Ka da wan shisha kata ka jingtyngshaiñ. Bad kata ka jingtyngshaiñ ka ai jingshai ïa u. Bad u ïoh ïa kata ka jingshai kaba kynja mynsiem. Namar u ïashem shisha ïa uta u jingshai jong ka pyrthei, u Jisu Khrist. Kyndit kyndit la tyngshaiñ lep sawdong ïa u da ka jingshai na bneng. U la klon kram ha ka khyndew bad u la ïohsngew ïa ka ktien kaba ong, "A Saul, Saul, balei me pynshitom beiñ ïa nga?" U te u la ong, "Me long uei, A Trai?" Te u la ong, "Nga long u Jisu uba me pynshitom beiñ, bad ka long kaba eh ïa me ban kynjat pyrshah ïa ki dieng tyndung." Haba u la khynñiuh bad u la sngew maya, ong ka ktien ka jong U Blei. Balei u khynñiuh? Haba u ïoh Mynsiem Bakhuid. Phi sngewthuh em, haba ïoh Mynsiem Bakhuid shi long kumno? Oh, phim lah ban ïeng. Teng teng shi long kumne ruh. Nga i kynmaw sha don ne. Ym lah ban beit. Tip lut i tang ym lah. Ani ka wan to ka bor ka jong U Blei. U Saul nyngkong nga ngeit u kren beiñ te ïa ki briew kiba ïoh Mynsiem Bakhuid. U Blei u pynmad syndon ïa u. U pynmad ba kata kaba ki bangeit ki ïoh kam dei ka jingleh acting. Ka dei shisha da ka bor ka jong U Blei. Haba u la khynñiuh, u sngew maya bad u la ong, "A Trai, aïu me mon ïa nga ban leh?" Te kaba sngewtynnat bha pat kata. Haba u la ïakynduh ïa U Trai, u khlem ong pat, u khlem ong te kumno kumno. U ong, "Me mon ngan leh aïu?" U khlem pan ei ei hi na U Blei. U khlem pan ei ei hi ruh na U Trai. U ong, "Me mon aïu Trai ba ngan leh?" Ba kata ka dei em ka example em kaba best tam. Lada ngi dei ki nongbud jong U Trai, u ju pan ei na U Trai. Ong, "Trai, me mon aïu ba ngan leh?" U jong Trai leh kumta leh. Pha leh te ïa U Trai, bunsien ngi pha leh ma ngi te ïa U Trai. Trai, sap ka ïing jong nga. Trai, sa sumar ñiah kali ma nga. Trai, sa long chowkidar ma me. Trai, sa long waiter ma me. Wanrah ka ja ka bam ka dih ïa nga. Teng teng u Jisu em ngi long, "Hey, waiter, excuse me." Da wan Jisu, "Yes sir, what do you need?" "Ai ka doh ïa nga kumta, ai ka ja ïa nga kumta, da kane menu ma mo." "Okay, yes sir, right na mo." Teng teng ngi pynlong ïa u Jisu kum utu waiter ha restaurant. Ngi khot ïa u Jisu, "Ai, excuse me, wan eh." Ne ym dei kumta. "Trai, ka kali jong nga don shabar. Sa pynpeit ma mo Trai." Trai long utu phong uniform te chowkidar, security. "Okay, sir." U Saul haba u ïakynduh ïa u Jisu, u ithuh ïa u Jisu ba u dei uei. Kam dei u ban command ïa u, dei ma u ban command ïa u Saul. "Me kwah ba ngan leh aïu? Me kwah ba ngan leh kaei?" U Trai da u sngewbang u Jisu ïa kata ka kyntien kaba mih na ka shyntur ka jong u Saul. U khlem pan ei ei ruh em. Ba me kwah ngan leh aïu? Namar u ïakynduh ïa u Trai. U ong, "I am at your service." Te u Jisu u ong, "Nga wan sha ka pyrthei ym ban shah shakri, hynrei ban shakri." Ba u Saul u ïoh ïa kane ka jingmut. Ym dei ba ngan phah ïa U Blei ba un shakri ïa nga, nga dei ma nga ban shakri ïa u. Amen. Ba ka dei ïa ngi. Uwei pa uwei kiba don hangne, ïa phi kiba ha ïing. Kam dei ïa ngi ba ngin phah kam ïa u Jisu. Ka dei ïa ngi ban trei ïa ka kam ka jong u Jisu. Amen. Dei ma ngi ban serve ïa u, ban shakri ïa u. Aïu ba me mon ïa nga ba ngan leh? Nga sngew ka dei katai kaba ngi hap ban kylli man la ka sngi. Trai, me mon aïu ïa nga ba ngan leh? Ha kane ka sngi Trai, ha ka kam kaba nga trei, me mon aïu ba ngan leh? Ha ka skul, ha ka college, ha ïew ha hat, ha ïing ha sem, Trai, me mon aïu ba ngan leh? Ba U Trai u ong aïu? U Trai u ai ka kam bad u ong kumne. Ynda kumta U Trai u la ong ha u, to ïeng, khie leit ruh shapoh kata ka shnong, te yn sa ïathuh ha me aïu ba ka dei ïa me ban leh. Jisu u ong, ïeng shuwa, ngan sa batai ïa me kaei ba men leh. Haba phi ïoh ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi, ka dei ïa kaba phin ïeng shuwa na ka bynta U Trai. Ïeng. Wat nym khlaiñ ha kata ka jingngeit ka jong phi. Haba phi la pdiang ïa U Trai, ïeng skhem. Namar balei? Ba ka pyrthei ka peit ïa phi. Ba phi tip ne em, ka pyrthei ka don ka khmat kaba lorni. Kan peit beit, "Ih, itu dang pdiang Jisu, ap shuwa, dang leh shongshit mynta. Ngin ïa peit tang katno, tang katno. Ih, leh shongshit, ani peit haleluya beit mynta lei, shu ïaroh ïa U Trai bad ka balei, ap shuwa ngin ïa peit kai. Katno sngi tu." Ka long kumta ruh. Ka long kawei ka jingjia ka Baibl, ïa kaba u Paul u mut ban leit shapoh sha Rom. Te ha kata ka lynti ban leit ïakynduh ïa u Kaisar sha Rom, ka la poi ha kata ka jaka kaba la jur palat kata ka lyer, bad kumta ki la pynslow ïa kata kaei, ïa ka lieng ka jong ki. Bad kumta kata ka lyer namar ba ka jur palat ka ngiat beit daiñ shatei sha maw. Kita ki mawsiang ka prah beit phum kata ka lieng. Ki la jngi nangta. Ki la poi sha kata ka dewlynnong Melita. Te kita ki nongshong shnong nangta ba ki i kat kine ki briew, ki la sngewsynei ïa ki. Ki la jhieh rymphat sa ka khriat. Te kumta ki la sliew ding. Ynda ki la sliew ding, u Paul ruh u tam lang ïa kita ki dieng, u pynmeh ïa kata ka ding. Na kata na ka ding mih u bseiñ, ai beit shynnak ïa u Saul. Paul ong ban ong, "Shynnak, la snoh uta u bseiñ." U Paul, "He, kynther re uta u bseiñ hapoh ding." Kine ki nongkyndong em, kine ki trai shnong ki ong, "Ani uta u bseiñ." Ki tip namar ki dei ki. Shu em ki nongkyndong ki kham tip te, ki mrad ïa kito. Ngi nongsor tam tip ïa ruh em. Mynta khynnah video game lei em, ym tip ruh u phlang ba long kumno u phlang ruh te. Te ïa u phlang, "What is this green?" Namar ki don mynta ha ïing kim tip ïa ka khyndew, kim tip ïa ka shyiap, kim tip shu u phlang, kim tip, hynrei ki nongkyndong em, ki don sha khlaw ki tip lut. Une u phlang ba long ban bam, une u bym long. Ki tip. Une u jait khñiang ba kumta, u jait khñiang ba kumta. Ki tip ki nongkyndong, ki nongsor kim tip ei ba la shu shong beit ha ïing. Kine ki dei ki nongkyndong ki tip, namar ym don ei ei, ki tip ba uta u jait bseiñ ba don ha kata ka dewlynnong em u dei the most dangerous serpent. Ba ka bih ka jong u shisien puh ma u em la kut beit u briew. Ki i ba la snoh jlek, u la puh, u la snoh ha kata ka kti. Ba u Paul u kynther uta u bseiñ ha ka ding, bad kaei kaba jia nangta? Ki ong, "Ani, une te hooid u la lait im na ka duriaw. Tang ba ka kput te ka khlem ïeh ïa u. Imat une ruh dei u nongpynïap briew ba shyrkhei tam," ki ong. Ki la mutdur, ki la tharai. Ki ong, "Hooid u la lait im na ka duriaw, hynrei ha u bseiñ te khlem lait. U la dei u dakaid na ki dakaid tam, ba shyrkhei palat palat une u briew." Te hangta u Paul u nang trei hangta, u la ingkhong uta u bseiñ to ma u, beit ta ka dieng ei hangta. Kita ki nongkyndong shu leh beit une. Ka Baibl ka ong ba ki la peit slem ïa u. Ki ong, "La kut, la kut ine." Ki mutdur ba un sa sip, ba un sa kyllon beit perding madan. Ki peit shi peit, peit shi peit, khmat ki. Ki la freeze lade ruh ki peit. La leit, la leit, la leit, la leit. La leit, la leit. La leit, la kyllon. Stawei ong kumno lei khlem at pat. Ta am ap sa peit ne sa sip sa shiphang. Ki ïa peit sa. Haduh sa khrai sa ki khmat. Sa khrai sa ki khmat. Khlem lei lei. Ka Baibl ka ong, ki da kyndit. Ki ong, "Une um dei pleng nongkam sniew. Une la dei u Blei." Ki change te. Ngi pule ha kane ka por mo khyndiat. Ka lynnong kaba 28. Ka dkhot, Kam Apostol lynnong ba 28, ka dkhot ba nyngkong. Ngan pule ter ter da kaba stet to. Te ynda ki la ïoh lait im, ynda kumta ki la ïa tip, la khot kyrteng kata ka dewlynnong Melita, bad kita ki nongkyndong ki la pyni ka jingleh ïeit ïa ngi kiba kham phylla, namar ki la sliew ding, bad ki la khot sngewbha ïa ngi, namar uta u slap uba mynta bad kata mar ka jingpyjah. Hynrei u Paul, haba u la lah khar shibah ki dieng, ba u la lah tei ïa ki ha ding, u seiñpuh u la mih noh, namar ba shit ba u la snoh ha ka kti jong u. Te mynba kita ki nongkyndong ki la ïohi ïa uta u mrad khlaw ba u sdien ha ka kti jong u, ki la ong paralok, "Khlem artatien," ki ong, Une u briew u long nongpynïap briew ïa uba la lait im na ka duriaw. Ka kput kam shym la shah ïa u ban im. Pynban haba u la kynther noh ïa uta u mrad ha ding, um pang ei ei. Hynrei ki la ïakhmih lynti ïa u ba un siep noh lane ba un sa kyllon ïap shisyndon. Hynrei haba ki nang ïakhmih lynti slem, khmih lynti slem, kumba ki la peit slem. Bad ki la ïohi ba um shym la sniew ei ei. Ki la ïakylla jingmut ba ki la ong ba u long uei? U Blei. Ka dei kata. Nyngkong ki ong une u dei u dakaid na ki dakaid. Nongkam sniew, u shyrkhei, nongpynïap briew. Halas ki ong, dei u Blei une. Ki la mut ban mane ïa u Paul. Hadien nangta jia aïu? Phin sa ïohi ba ka sa don ka jingshakri pat ka jong u Paul ha kata ka dewlynnong. U leit ban pynkhiah uba kyrteng Publius nangta ter ter hangto. Ba khie shoh, ba soh ot hangto, u Paul u rung, u la duwai, u la buh kti ïa ki, u la pynkhiah ïa u ter ter tang i, ka don pynban ka ministry. Ma nga kwah ban ong ïa phi, lada u Jisu u ong ïa phi, ïeng, te ka mut ïeng shuwa. Nga ngeit ba ki briew kin peit ïa phi. Hynrei to ïeng. U Jisu u ong tang kita kiba ïaineh haduh kaba kut, kita kin ïoh lait im. Kam pher ki briew kin mutdur aïu ïa phi mynta. Kin ong aïu ïa phi, kam pher, lane na ïing ruh. Lehse kin shun ïa phi, ym dei namar ba ki isih ïa phi, lehse ki khlem sngewthuh ïa kata kaba phi mad. Mar ki khlem wan lang te ban sngew lang. Ki shu ong beit ba kumta, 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 kumta. Shu ïohsngew na ki briew te. Kim sngewthuh ïa kata. Ki ïeit ïa phi, te ka daw kim kwah ba phi phin shah ïalam bakla. Lehse shah mai, shah tim, shah tla. Sngap ka sngap, namar phi tip ba phi ïoh ïa ka ktien jong U Blei. Trai u ong ïeng. Ïeng! Te mut ïeng. Te daw to ïeng ma phi ha ka nongrim ka ktien ka jong U Blei. Amen. Wat ju ong, oh, ba ong pastor ban tei te. Wat ju ong kynnoh ïa nga ho. Shu phah. Shu ong la ka ong kumta, sah sniew beit nga te. Wat ju ong ba pastor ban tei ong kumta, ong ba ong ka ktien jong U Blei. Pyni ruh ong peit ka ong kumne. Peit ka ong kumne. Khlem ong ba ong mano re mano. Lada ong ma nga, ka ktien jong nga, ka sah ka jong nga, ba kam don bor ka jong nga. Hynrei ong ba ka ktien jong U Blei ka ong. Amen. Ïeng. Te ka daw ba u Paul u ong ïa u Jisu, me kwah ngan leh aïu? U Trai u ong to ïeng. Namar ki briew kin peit sha phi, phin ïeng katno sngi. Kumba kine ki nongkyndong ki peit, ki ong ine katno por in ïeng, ine la kyllon sha shipang, i la siep, i la kyrthat to. Hynrei khlem jia ei ei. Ba ka change kata ka jingsngewthuh ka jong ki. Ka change kata ka dohnud jong ki, ka kylla te. Na kata ka jingtharai sniew sha ka jingtharai Blei syndon. Ba nga ngeit, lada phi phi ïaineh ïeng, ki briew baroh em, kiba ñiewbeiñ ïa phi mynta, ha kawei ka sngi em kin sa wan phah duwai ha phi. Ïaroh ïa u Trai. Amen. Ïeng, u ong u Trai. Ba ynda phi phi la ïeng, kaei kaba u Trai u phah ïa u Saul ha kane ka por, kaba u dang dei u Saul, u ong kumno? Ïeng. Ban ong kumno? U Trai, ynda kumta u la ong to ïeng. Khie leit ruh sha kata ka shnong. Te yn sa ïathuh ha me aïu ba ka dei ïa me ban leh. Balei ba u donkam ban leit sha kata ka shnong? Namar ba ki don ki shakri ki jong U Blei ha kata ka shnong. U donkam ïa ka guidance. U donkam ïa ka counseling. U donkam ïa ka fellowship. U donkam ïa ka jingduwai. Te dei nangta u Trai, haba u pynim em, u phah ïa ki briew sha ki shakri ki jong u. Khie leit shata. Khie leit shapoh internet. Te phi la ïa wan. Ïeng, leit. Ïakynduh ïa ki shakri ki jong u Trai. Ba nga sngewnguh ïa phi ba phi wan ban ïakynduh ïa ngi ki shakri ki jong U Blei. Ba ka Baibl ka ong, ki rangbah te kiba la leit jingleit ryngkat bad u ki leng khlem nang kren. Ki da ïohsngew ïa ki jingsawa, hynrei kim da ïohi ïano ïano ruh. Ka mut kita kiba leit lang bad u Saul, ki shu ïohsngew ïa kata ka jingsawa. Hynrei kim da ïohi ïano ïano ruh. Lehse ka pyrthei ka lah ban ïohsngew ïa ka jingrwai, ka jingïaroh ka jong ngi bad ka jingdon ka jong U Blei. Namar ba ki dei kiba kynja pyrthei em, kin ym ïohi pat ïa kaei kaei. Ki shu ïohsngew. Oh, hooid, hooid, ngi shu ïohsngew. Tang ba kim ïohi kaei kaei. Kaei kaba jia hangne? Ka Baibl ka ïathuh, te u Saul u la ïeng na ka khyndew. Bad ynda u la khie, u khlieh la ki khmat, um ïohi ei shuh. Bad ki la btin ïa u na ka kti, ki la ïalam ïa u shapoh Damaskos. Te u la long lai sngi khlem imat. Bad um shym la bam lymne dih. Kaei kaba jia? Kaei kaba jia hangne? U Saul u la matlah. U Saul u la matlah. Ba ka Baibl ka ong hangne, u la matlah bad u khlem imat shuh, bad um shym la bam, um la dih. Ka mut u la shah jingit lai sngi lai miet. Ka Baibl ka ong ne, te la don uwei u synran ha Damaskos uba kyrteng u Ananias. Ka mut ynda la poi sha Damaskos, u la ïakynduh ïa u synran jong U Trai, u shakri jong U Blei uba kyrteng u Ananias. Bad U Trai u la ong ha ka jingithuhpaw, ko Ananias. U ruh u la ong, ha khmih, nga hangne, ko Trai. Te U Trai u la ong ha u, to khie leit ruh sha kata ka lynti shnong kaba khot kaba beit. To wad ruh ïa ka ïing uba kyrteng u Judas, u briew uba kyrteng u Saul u nong Tarsos. Haba ha khmih u duwai. U leh aïu u Saul? Ynda haba u la ïakynduh ïa U Trai, u leh aïu? U duwai. Te ka dei kata em ïa ngi kiba pdiang ïa U Jisu, ka dei ïa ngi ban ïeng skhem. Ka dei ïa ngi ban leit sha ki shakri ki jong U Blei, bad dei hangta ïa kaba ngin duwai ruh. Amen. Ym dei tang ba ngi la ïoh ktien jong U Blei, ïoh ïakynduh ïa U Jisu. Ani teng teng mynta lei tang pat ïakynduh, ïakynduh ba hare te ïa U Jisu. Te la sngew kumba nga la nang lut, nga la tip lut. Une uba dei ïakynduh directly U Jisu ruh em, u shong u duwai, u pynrit ïa lade. Kaei kaba jia hangne, ba U Trai u kren ïa u Ananias, Ananias, khie leit sha kata ka ïing, kata ka shnong jong kaba kyrteng kaba beit, hangta ha ka ïing ka Judas u don uta u briew ïa kaba nga la pynim, uba kyrteng u Saul, ong u Saul, tang kaei kaba jia hangne. Ba u Ananias u la, ka dkhot kaba 12 ong, bad u la ïohi uta u briew uba kyrteng u Ananias ba u wan hapoh, ba u la buh ïa ka kti ba un ïoh peit. Hynrei u Ananias u la ïathuh, u ong, A Trai, nga la ïohsngew na kiba bun shaphang une u briew, kaba katno kaba sniew ba u la leh ïa ki riewkhuid jong me ha Jerusalem. U ong, ani, nga la ïohsngew shaphang uta u Saul, dei ba khatra bha pleng ta. Te, Trai, me phah ïa nga sha uta u briew uba la leh beiñ ïa ka balang, uba shitom beiñ ïa ka balang. Me phah ïa nga balei, ma nga leit ïap noh ne? Ananias ruh u sngew artatien ne, ong, ani ka sir. Phah U Blei sha u nongpynïap sngewdon. Kaei kaba jia hangne? Hangne ruh putet u la ïoh ïa ka bor Rangbah Lyngdoh, u da batai te, u da tip te kata, u la ïoh order na ki Rangbah Lyngdoh. Ba u Saul u la ïoh ïa kata ka order na ki Rangbah Lyngdoh ban khum baroh kiba la khot kyrpad ïa ka kyrteng jong me. Hynrei U Trai u la ong ha u, to khie leit noh, naba uta u long u atiar uba la jied ha nga ïa ka ban kit ïa ka kyrteng jong nga ha khmat ki Jentil bad ki syiem bad ki khun Israel de. U Trai u ong, uta u dei u atiar jong nga. Amen. Nga ngeit ha kane ka sngi em ba bun ki riewniam em kin sa kylla long ki atiar jong U Blei. Amen. Kiba shu ni pastor ban tei sa kylla long ki ei? Ki atiar jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Haleluya. Phi tip na mynne ka sngi mih ha Facebook na. Ym dei Facebook ïa chat ïa u na. Ki ong pastor ban tei na u ai sakramen, ba ka sakramen jong u na da la ai na u phah biah lut ïa baroh na. Ka mih kum kata, te phi, nga ong praise the Lord, kita ki sa kylla long ki atiar jong U Trai. Amen. Ngi da ai sakramen ïa phi phah biah se. Ka mih kum kata ruh te phi, ka jingïashun ba la palat. Ym don shuh nangno nangno ban ïatyndung ïatynrah, pynmih suda kata te phi. Nga ngeit kin sa kylla long ki atiar jong U Trai. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ba ka Baibl ka ong, une u la long uwei u atiar jong nga. Ba dei hangta ka ktien jong U Blei ka ong hangne, ba kumta u Ananias u la leit noh, ba u la rung hapoh kata ka ïing, te u la buh ïa ka kti ha u, ba u la ong, ko Saul, u para jong nga. Uta U Trai U Jisu keiñ uba la mih paw ha me ha kata ka lynti ha kaba me la wan, u la phah ïa nga ruh ba men ïoh peit pat. bad ba la pyndap ïa me da U Mynsiem Bakhuid, te kumne kumne ruh la hap noh na ki khmat jong u kum ki sarew, bad u la peit pat. Don aïu ha khmat jong u Saul? Ka sarew. Kata ka dei ka sarew em kaba la don lypa ha ka mynsiem de. Ba U Blei u khlong lut ïa kata ka sarew kaba kynja mynsiem baroh, ka da mih syndon tlew ha na khmat jong u. Phi, kata ka dei ka sarew em kaba u Soitan u bymman u kah ïa kiba bun ki briew. Haba ki pule ka ktien kim shempang, kim sngewthuh, namar ba ka don kata ka sarew kaba kynja mynsiem ha ka dohnud jong ki lane ha kata ka khmat ba kynja mynsiem ka jong ki. Ba kim sngewthuh, kim ithuh, kim peiphang tad hi. Bad U Jisu da ka bor Mynsiem Bakhuid u pynmih lut kata ka sarew baroh, ka da mih sha tlew hangne khmat jong u. Ba u Ananias u duwai ba kita ki sarew ki hap lut prum. Amen. Te dei ta bun ki briew ki don sarew. Ka dei ïa ngi ban duwai na ka bynta jong ki ba kata ka sarew kan hap noh. Amen. Amen. Kin hap da ka bor ka jong Mynsiem Bakhuid. Ba ka Baibl ka ong hangne, te u la ïeng joit ba la pynbaptis ïa u. Ngi don hangne mynta. Pyndap ïa nga da ka bor im hapoh jong nga. Lehse phi lah ban lyngngoh balei ka dum tiew mynta, ka lip light phi. Te sorry for the interruption. Ta, ngin ïa poi biang sha ka ktien U Blei. Ba kata ka long ba u la ïeng, ba u la peit pat, ba u la ïeng joit nangta, bad la pynbaptis ïa u. Te ynda u la bam jingbam, la pynshait ïa u, ong ka ktien ka jong U Blei. Kaei kaba jia? Ynda haba u Saul u la ïoh ïa ka jingduwai na u Ananias, kata ki sarew ki la hap na ka khmat ka jong u, bad u la kylla kaba mut shisha, ba hadien nangta la leh aïu ïa u? La baptis ïa u. Ba dei hangta kata ka dei ka jingshisha, la baptis ïa une u riewniam. Hangta u la bam ïa ka jingbam ba la pynshait ïa u. Ba nga ngeit kan long kumta ïa ngi ruh iwei pa iwei. Ba dei hangta nga ngeit ba U Trai hi u don ka khubor lyngba kane ka jinghikai ïa kane ka janmiet, ïa kaba lada ngi shah byrthen katno katno, lada ngi shah byrngem katno katno, uta u nongbyrngem hi un sa kylla kaba mut. Amen. Lada dei mano mano ruh, ta ka daw, shah shitom khyndiat por. Kin sa kylla baroh kiba byrthen namar U Trai un sa ktah, U Trai un sa pynkynduh, U Trai un sa shem hi da lade ïa ki. Ba nga ngeit, namar nga la ïohi kata, ba don ki briew kiba wan phah duwai hangne te. Pastor, pynduwai seh namar une u lok jong nga u buaid palat. Nga la ong lypa ïa ki, kong, peit shane, phi wan phah duwai lashai, lada u kylla ba mut une u lok jong phi em, un kylla palat. Ki ong, hani bha kein pastor da u long kumta. Ong nga shisha. Ui, da long kumta da pastor nga da kmen eh. U kylla sha phi u lok jong i. Ynda la kylla mar sa kylla u pastor pynbaptis noh. Kane ka lok pat te la dep than. Me mut li khlem niam noh pat. Wan te wan phah duwai, nga la ong lypa, nga la ong kong, peit shane, hadien kata i ong, em long pastor ne. Nga la ong lypa, am ïa phi noh ba sdang. Kumno to, nga pynkynmaw ïa i ong, peit shane, phi kwah ba un kylla, ynda la kylla un kylla palat. Phi ong em best kylla palat, te mynta u la kylla kein. Te la u la kylla ba balei ba phi khang ïa u. Nga kynmaw i don tei wei. I khang, i long u lok jong i ba don ka testimony kata ba u lok jong i em ba da ka sha. Oh, wan phah duwai. Nga ong ïa kata, ynda kylla, kylla palat me. I ong best palat. Hadien ta u kylla sha u lok jong i. Mar sa kylla em, ïoh ïa ka ktien jong U Blei dum dam, u pastor pynbaptis noh. Kata ka lok te phi hai re hai ka ong. Ka ong, me leit kylla niam noh. Ong me kumta te phi. Te ong em, ym leit kylla niam, nga kylla ka long ka ktien jong U Blei. Hadien ta por pynbaptis em, i shu wan la ka wan shu leh. Bud la ka bud lang ïa u lok, tang ba ka pynat shyntur ba. Hadien ta la ngi kynmaw i pynbaptis ta u lok em, ha kata ka por wan Mynsiem Bakhuid ïa kata ka lok ruh. Khlem rah jaiñ kylliang, shong pastor nga ruh leh lang. Ong sha seh. Ong ka jaiñ, dep shatu shong ka shong jhieh beit la kane na. Ngam la ka ngam beit la wan Mynsiem Bakhuid te. Kata ruh dei ka por tlang, kynmaw. Oh, dei por tlang. Ngam la ka ngam ta kata ka jaiñ mih nangta, ym don jaiñ bujli, shong jhieh beit. Nga peit i, nga la dep la ïa mu khlieh shibit. Hynrei da poi sha ïing, i don jingpang ma i lei. Da poi sha ïing i em, ba ta ka kjat jong i em kaba shitom ka khiah noh. Amen. Te mynta baroh arngut ki shakri U Trai. Te ki ïarhem baroh arngut, ai nguh ïa U Blei. Ka dei kata kwah ban ong ïa phi. Ba une u dei uwei uba isih ïa ki Khristan. Hynrei haba U Blei u ktah em, u long shuh u Khristan number one. U da thoh shuh ïa ka Baibl ruh. 3/4 ïa ka, mo, lai na ka saw bynta ka Testament kaba rim u thoh. Une uba la pdiang ïa U Jisu, uba dei u nongshun. Hynrei ynda haba u la pdiang u long u nongthoh shuh, ba U Blei u ai ïa u ïa kata. Ani ïa kata ka, u bynshet ïa u ïa kata ka lyngkor ba un thoh shuh ïa kata ki shithi. Na ka Testament kaba thymmai haduh kumba lai bynta na ka saw bynta u thoh lut u Paul. Amen. Saul, S, nga shu ong, u dei u sinner. Paul u kylla long P, u kylla long priest jong U Blei. Amen. Ba ka dei kata, lada ngi pdiang ïa u, un pynlong ngi kiba ha khlieh ym ha tdong, kiba halor ba hapoh. Ba ka wah pynkynmaw ïa phi kane kawei. Lada phi shah pynshitom ma phi, lane phi ïaid lem bad ki jingeh, kynmaw ba ym dei ba shah ma phi, u shah U Trai. Amen. Te U Jisu um ong ïa u Saul, balei me ktah ïa ki Khristan? U ong, balei me pynshitom beiñ ïa nga? Te dei nangta la pynshitom ïa U Jisu, U Jisu u don ïa ka lad ban leh ïa ka kam ba. Amen. Te ngin ïeng lang da ka jaka shong jong ngi ha kane ka por kaba mynta. Haleluia. Ngin ïa duwai ha kane ka por, ngin ainguh ïa U Blei. Namar U Trai jong ngi u dei U Trai uba leh ïa ki kam ba. U Trai uba khraw ban pynim. U Trai uba khraw ban ktah. Ba nga ngeit U Trai u phah ïa ngi ruh ba ngi lah pdiang ïa U Trai, ba ngin ïeng, ngin ïeng haduh kaba kut. Amen. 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 Ngin ïeng haduh kaba kut. Tang kita kiba ïaineh haduh kaba kut kin ïoh lait im. Kynmaw, phim don marwei, phim long marwei. Phi don bad U Trai, phi long kawei bad u. Namar la teh song ïa phi da kata ka jingïeit kan. Haleluia. Haleluya. Jisu. Haleluya. Katno nga sngew ïeit ïa me, nga sngew ïeit ïa me, oh. Nga sngewbha ban sngew na me, oh. Ki ktien ïeit ba jem, oh, jai jai. Ki kynnoh mynsiem jong nga. Katno, katno nga sngew ïeit ïa me. Oh, nga sngewbha ban sngew na me. Oh, ki ktien ïeit ba jem jai jai. Oh, ki kynnoh mynsiem jong nga. Me ong to wan ha nga, phi kiba khat bad kiba khia ka jingkit. Wan sha nga, me ong, phin shem ka jingjahthait. Kren ha nga ko Trai, oh, kren ha nga, to kren A Trai. Tang ïa me ko Trai, tang ïa me mynsiem ka brai. Haleluya, mynsiem ka brai ha ki kjat jong me ban shong. Oh, ban doh ïeit ïa me nga mon. Oh, me ong to wan ha nga, phi kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Oh, sha nga me ong, phin shem ka jingjahthait. Nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, ko Trai, nga ïeit ïa me, ko Trai, nga ïeit ïa me, ko Trai, nga ïeit ïa me. Nga ïeit ïa me, ïa me, ko Trai, nga ïeit ïa me, ko Trai, nga ïeit ïa me, ko Trai, nga ïeit ïa me. Kam lah ïa nga shisngi ban don bad me, ban ïaid ki 1000 snem. Tang bad me nga kwah, mynsiem jong nga ka thrang. Nga ïeit ïa me ko Trai. Nga ïeit ïa me. Nga ïeit ïa me ko Trai. Nga ïeit ïa me, ko Trai, nga ïeit ïa me. Nga sngew kane ka janmiet. Ngi ong Trai, me kwah aïu na nga? Trai, me kwah aïu na nga? Phin kylli na U Trai kane ka janmiet, Trai, me kwah aïu na nga? Lehse phim tip shuh ïa kaei kaba phin leh. Phim tip ïa kaei kaba phin ïaid kumno, phim tip. Phi kylli ha U Trai kane ka janmiet, phi ong kumno ngan leh? Trai, me mon aïu ba ngan leh? Bad nga ngeit lada phi kylli na U Trai, U Trai jong ngi, U Trai ba jubab. Ba U Trai un jubab ïa phi. Paul, mynba u long u Saul, um sngewsynei shuh ban leh kumno kumno ruh. Um sngewsynei shuh ban leh kumno kumno ruh. Bad kumta u la kylli, Trai, me mon aïu ba ngan leh? Ba U Trai u la jubab ïa u. Nga ngeit ïa kane ka janmiet U Trai un jubab ïa phi. Un jubab ïa phi ïa kane ka janmiet. Ngi kwah ban duwai na ka bynta jong phi. U Trai un sa direct ïa ka jingim ka jong phi. Un direct ïa ka jingim jong phi. Un batai ïa phi ïa kaei phi leh. Un batai ïa phi ïa kawei pa kawei ka sienjam ïa kaba un leh ha ka jingim jong phi, un batai. Ba phi shu ngeit beit ïa kata. U Trai u don ha kane ka jaka bad nga ngeit u jubab ïa phi. Ïeng skhem. Ïeng ha ka jingngeit. Wat nym ïaid da ka jingïohi. Hynrei ïaid da ka jingngeit katkum ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit U Trai u don shibun kiei kiei ban leh ha ka jingim ka jong phi. Kumba U Trai u la jied ïa u Saul ban long u Paul, nga sngew u jied ïa phi ruh ha kane ka janmiet ba phin kit ïa kane ka lyngkor ka jong U Trai. Ba phin kit ïa kane ka lyngkor ka jong U Trai. Nga ngeit ka jingdon ka jong phi kane ka jaka kam dei kaba shu jia ryngkat. Hynrei ka don ka jingthmu ka jong U Blei ïa kaba u kwah ban leh ïa kiei kiei kiba khraw ha ka jingim ka jong phi. Bad nga ngeit ïa kaei kaba U Blei un leh ha ka jingim ka jong phi, yn thoh history ha bneng. Kan don kata ka jingthoh ha kata ka kitab jong ka jingpynkynmaw ïa kaei kaba phi phin leh na ka bynta U Trai. Lehse ki briew kim tip, lane ki briew kim ïohi, hynrei ïa kaei kaba phi phin leh, yn thoh ïa kata ha ka kitab jong ka jingkynmaw, ong ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit, nga sngew ha kane ka por ba U Mynsiem jong U Blei, nga sngew ka dohnud jong nga ka ong ba don shibun ha kane ka jaka ba U Blei un leh ïa kiei kiei ba khraw ha ka jingim jong phi. U la ïohi katno ba phi ïaid lyngba ha ka jingim ka jong phi. U tip katno phi la shah shitom ruh na ka bynta U Trai. Phi shah ïa ka jingshah pynsat, ka jingshah byrngem, ka jingshah kren beiñ. Phi shah ruh ïa ka jingjynjar, ka jingeh. Hadien phi la mad ïa U Trai, hadien phi la pdiang ïa U Jisu, ki wan ki jingeh kiba bun ha ka jingim jong phi. Kynmaw ïa kata ba U Trai u ïohi ïa kata. Bad kane ka jingeh kam dei kaba ïaineh, kan lait. Ki Khristan ki la lait namar ba uta u nongpynshitom beiñ u la lait na ka jingdum. U Paul, u long Saul da ka por, u la lait na ka jingdum. Bad nangta ki bangeit ruh ki la lait na ka jingshah pynshitom beiñ. Bad ka balang ka la roi shuh shuh hadien nangta. Bad nga ngeit phi ruh phin nang roi kyrhai nangne shakhmat. Ngi kwah ban duwai na ka bynta jong phi ha kane ka por, kan don ka jingpynkhiah ha ka mynsiem ka jong phi ha kane ka janmiet. U Blei un jubab, U Blei un kren, un ïalam, un pynshait bor, un pynjanai, un pynskhem ïa phi. Ngi kwah ban duwai, ngam kwah phin mih na kane ka jaka thylli, hynrei ban ïoh buh kti halor jong phi bad ban duwai na ka bynta jong phi, ba U Blei un ai bor ïa phi ba phin ïeng skhem na ka bynta jong u. Phi lah ban wan sha shakhmat ha kane ka por, ngi kwah ban duwai na ka bynta jong phi. Haleluia. Haleluia. Jisu. duwai na ka bynta jong phi ruh, kiba na ki ïing ki sem ki jong phi kim tip shuh ban leh kumno ka jingim ka jong phi. Hynrei U Trai un direct ïa ka jingim ka jong phi. Un sa ïalam ïa phi, un sa batai ïa phi. Bad kata kaba U Trai un batai em ka dei kaba khraw palat. Kaei kaba U Blei un leh ha ka jingim jong phi ka long kaba khraw palat. U Saul um shym la mutdur ba un long uwei na ki apostol kiba khraw, ba un long uwei na ki shakri kiba khraw ha pyrthei ne wat ha bneng. Hynrei u la long namar ka jingpynlong ka jong U Blei ïa u. Phim lah ban mutdur haduh katno ba U Blei u lah ban kyntiew ïa ka jingim ka jong phi. Un kyntiew U Trai ïa ka jingim ka jong phi. Nga ngeit phin ym sah sah kumjuh. La phi long u riewniam kumba long u Saul, phin sa kylla long shisha u riewblei uba shisha. Phin sa kylla long uta u briew na ka briew kaba shem mynsiem, kaba dap da U Mynsiem, kaba ïaid ha U Mynsiem, kaba im ha U Mynsiem. Nga ngeit U Trai u kyrkhu ïa phi. Nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi ha kane ka por. Phi lah ban rah ïa ka kti ka jong phi ha kane ka por, nga lah ban duwai na ka bynta jong phi. Trai, ha kane ka por nga duwai ko Kynrad na ka bynta ko Trai Jisu kiba don ha ka ïing ka sem. Trai, nga tip men leh ïa ki kam bah ha ka jingim jong kine ki khun. Kin ïeng skhem nyngkong ha ka jingngeit. Ba Trai ba kin wan ruh sha ki shakri ki jong me, A Blei. Kumba u Saul la ïalam ïa u ko Kynrad Trai sha Damaskos, ba u la shem ïa u Ananias. Bad nga ngeit phin ïashem ruh ïa ki shakri kiba dei ki jong U Blei, ïa kaba ki lah ban duwai na ka bynta jong phi, ïa kaba ki lah ban ïalam ruh ïa phi ha kata ka lynti kaba dei. U Trai u ïalam ïa phi ha kane ka miet ba phin ïakynduh ïa ki shakri ki jong U Blei. Kam biang ïa phi ban shu shong sah hajuh ne ban shu don hajuh ha kato ka jaka ba phin shu thnum sah ne ban shu kylli sah ïa U Blei, lane ban shu long sah kumjuh shi kumjuh. Nga sngew ha kane ka miet ba U Trai u ktah ïa phi. Ka jingshai ka jong U Blei ka wan na bneng ban ïatyngkhuh bad phi. Ka wan ka jingïeit ka jong U Blei ba ka dei ïa ka mynsiem ka jong phi ha kane ka miet. Ba U Trai u ktah ïa ka dohnud ka jong phi. Bad naduh kane ka miet phin ym long shuh kumjuh. U Trai un pyndonkam, un pynsleh ïa phi. Ka mynsiem kaba sngewsih, ka mynsiem kaba khuslai, lane ka mynsiem kaba riewniam, kaba ïeit niam, kata kan duh kan dang noh. Namar phim ïakynduh ïa ka niam, hynrei phi ïakynduh ïa U Jisu. Ha kane ka miet phi ïakynduh ïa U Jisu. Un pynsleh kumba la pynsleh ïa u Saul, pynsleh ïa kine ki khun ki jong me ha kane ka janmiet. Kin mad da lade ïa me Trai. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi ha kane ka miet ha ka kyrteng U Jisu. Haleluya. Amen. Haleluya. Jisu, me don ha kane ka jaka Trai, men ktah, men kyrkhu ïa kine ki khun. Yes, Lord.